Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ini nakaliang ke parti ke baidai bat ka jing'e ke parti kendu kinong hikai musim kia bah ke baidai bat kani mo ni lak ju ya kren ke por ke baidai bat ka jing'e jong kinong hikai bat nilai ya kendu ru nak por ke baidai bat kini kinong hikai lawan ru ban kendu ini bat nakaliang ke jong iru ngilapan sngo mo how minister badan bolong bodi bofet dia kena ketnat kuli putih bat nakaliang jong iru ipen ihi kata ke concern ke ba idon ka ba dei bikin hikai de henry ni haban smong tu pada kena kawai ka ba dei bat ka platin ka de state pi ka platin ka de state menu babat ka platin ka de state uban chief minister badi ru finance minister jongka chief minister badi finance minister jongka state de henry ke ai ke bangi kwa ban ong ka long ba na kaliang jong ke sarkar hi kat ki bayadon ha ke sarkar mo ngam ong e tang na kaliang jong education minister jong kiwi ki minister kiwi cabinet minister su kini syong perkhat lang na kaliang jong ki bane perkhat kumno ban wanra ek babahatam e ha ka bay day bat ka kies jong kino hikai nomor ni na kaliang jong ngi don palat ke jing snow na kamanta kino hikai ban na kaliang jong ngi la pun snow do sa sarkar na ka por sa ka por bat kumbang ong mentan tamdai tang hu education minister kan syong ru how finance minister wat chief minister jong state wat rangkat bat kiwi cabinet minister su ban shim ya ka collective decision na kaliang jong ki kumno ban yarap ikini kinong hikai kata ka de ka jing berskau na kaliang jong nakapor pa ngam ndai bo ong bangi na kaliang jong ka parting ni shu ya skap mong tu tang shu ya pensngo hendakan mau ka bede ba ke MECL ke jai ni yang scam na kaliang jong ni ndai bo ngi ong ba tang bangi shu pensngo i kwa ru ba ka jing dawa ka jong ni ru kan urlong kata ka de ka jing kwa